Balai kami kata kajing kata halor kahok lompat riulum hakatan sate lam mingi. Bat ki kita ki kenhon nyam Hindu ki batmu ban penkelai ka masih ke kami jong kari. Ke ka jubab jong ki pat riulum katan bat ke kata ka beef party. Kublai parlok sesien ngi pedang sobhai pi sakani ka jing batai lingkot ka jongi bat menta ka kenti ini kran halor ki kubor ki ba pen ki wen am tang ya ka jala hakini khendat ski henrei ya ka than sate lam mingi hi parok koi. Dang hakini kendiat ski belalet kawai ka kenhun nyam Hindu ka belatip kum ka gau Pratishta Andolan kalapen bena ban sedang ya kata ka gau tuas Sapna Bharat Yatra lane kata ka rally hak keleng saudong jong kari nado ka arpo arterik mentau benai bat hasilong kan penlong hak ka arterik jong Risau. Kani ka jing temu jong ane ka rally kalong ban pen bena pat ba ya ka jinglong kerpang ka masi bat ka jing don kam banda ya ka nak jing syak penyam ban bam do batru ban pen benano ya ka masih kum kata ka mother of the nation lane ka kame jong kari kani ka jing temu jong ki kam sim la pen sobha ya ki pat riolom ha keleng saudong ka than kam tam ha ka jala Arunachal Pradesh Nagaland bat Meghalaya ka bakane ka kunhun kalada ban wan pen bena ki babun hi na preng jong ki riolom ki dei ki bawe bam ya do la ka dei ka do masih do snang bat ka do siar Hagane ka video ka jing temu jongi kam dei ban wan ra ya ka jing penya pher nyam ne penya pher jat benriu henrei ngin batai bet halor ki jingja ki balaja ha ka jala bat ha than ha ki ni ki snam balalet pilayo i hi ya ka jing bam so hon jong pat ba halor ka jing pen bana jong ka tu ka ken hun nyam kaladon ka jing berngam ban pelong da ka beef party ha ka nong ba da ka New Tribute Council badru katur lada kane ka kenhon ka penlong ya ka kum kata ka rally kane ka beef party kam dei show ka badang themai ka jala tengin ya pai ke kata ka beef party lane ka Fast for Rights jong usnam arzar khatsan ha ka jingwan yu kejat ka baningkong tam jong uhe ka BJP Amit Shah hanong ba Shillong ha kane ka beef party ki khot jong ka thma urangli katur bat kiwei kilawan ra ya ka songja bat bam do masi banya bam hakmat ka ying sa ulat ka jala lane Governor's House kum kadak ka jing persya ya ka BJP halor ka jing temu jongka ban khang bam do masih hakari bat ban ong ba kim dei ban persang penrung jubor ya ka jing nget nyam Hindu ha Meghalaya da ka batuklar bat batai ya ka rukom bam Amit Shah ru ha ka to snam ulai kendu bat kinong yalam ka seng BJP bat kiwe ki seng san perthai kum ka NCP bat ki katu katne ki seng riulum kum ka United Democratic Party bat ka Hill State People's Democratic Party Lakam bawa Amit Shah ulawan kemuhe kaseng BJP ban yakran kam yakran jam hanrai ka jing thmu ka basalendat ka dei da kumoi Amit Shah ulale chabaro pratali ki jala ka than chate lammi ngi ban penkot ya ka Tripura Komban sia thu hangne ba nadu ba thau sarkar ka BJP hau arjar khatsau ki babon ki jala ki la sha khang ya ka jing de bat od do masi ke ipat kane ka kenhun nyam ka bathmai ka bawan yo ka jat ha ka than menta nya phai khendiat sha kane ka kenhun kane ka kenhon chet nyam Hindu kabalakam balayalam da uriu khoj Jagat Guru Shankaracharya Swami Avin Muktesh Warananda Saraswati kade ka kenhon kabalayat keleng kari India banyawer pat ba sa ka jingya lambat ka jingya pat ba ban persya ya ka jing od do masi kiriu ngot Hindu lane kita ki sanatan dharma ki bat kerpang ya ka jinget ba ka masi kade ka keme jong ki baro balasyam hakikat nyam Hindu baper kum ka Vedas, Upanishad, bat ka Puranas, baka masih kam dei tang kamaran. Kane ka dei ka jinget ka ba kentang jong ki ringet Hindu. Dei halor kane kila pelong ya ka ga Pratishta Andolan ha keleng ki jala kari India menta banra ya kane ka jinget bat on tip ya ka masih kum ka Rashtra Mata. Lane ka Mother of the Nation. Bat banra ya ka Cow Protection Act saka Central List jong ka Constitution bat ban pelong ya ka India kum ka ri kabalat na ka jing syok do masih hanong ba Shillong kiladon ya ka jing tmu ban pelong ya ka jing yat pat ba lane ka rally hanong ba haka ar project jong Risau arza Risau haka singi palai jong uni utayo kata ka ar tareng kane ka kenhun kalawan ban yu ka jat hanong ba Shillong da ka jing tmu ban kendu bat kinong lum khubor ha Shillong Press Club ban sam ya kane ka ju hi ka khubor Henry pose ha ka te ka si ka seng New Tribute Council kalayo jingtep ya ka jingwan jongki kumta kilayeng habar ka phalau jong Shillong Press Club rengkat ki plakat ha ka jingalam jong President ka seng uba Roy Kupar Senram balayo iru ya ka jing sertap jong ki pulet nadu khatwe khat ar baje wa ladaya press conference la penbet ban pelong ha por janmet chibaje ai
Ke choisi kalau ong baka jingwan jongki ha kata kesengi kalau namar baki kwa banyak kondo bat yakran bat kane keseng shit nyam Hindu om bantau jing klumar. Hanrei hadin kat tu kane kenta la yo jing teb baka ne keseng kalau pensangi ano ek jing tu banyak kran bagi nong lom kubor. Hadin kane ke choisi kalau ai kubor syaka sorka balada ka sorka kan ai jing bet yaki banya yakane karali pat ba ke choisi ru kan sami surok bat ban bam dok masih kum kada ka jing persya. Kaseng katma ujuki urangli katur. Hagane kaju hi kasngi kala ai jing tho skinong lum kubor ling ba ka press release ban penram jore kane ka jing tmu jong ane kaseng bat kala kadau ba kane kade ka jing sedang jong ka jing senchar don bor ki kanhon sit nyam ki ba he pa hari India. Kumju kala dawa ba ka sarkar kade ban khang shi sendon ya ka jing yo su thiet kum kini ki seng sit nyam bat kala penkot da ka baong ba lada ka sarkar kan ai lat ya ki ban pendap ya kane karali ha ka artarek jong risau kartur kala wer ki paj ba jong ka jela bakin mi paj ba bat ban bam ya ka dok masih bat kiwe ki jing bam tenrai kum kadak ka jing persya ya ka bam menta ka syong ha ka sarkar ke e ka bakin le halor kini ki jing dawa lakan sya skon na benta kini ki seng sit nyam ne ka jing dawa ne ki babon balang hang ne ha jela. Hatu kata beef party jong Sam Arjar Khatsan kan wan phai biang hang ni hajala jongi sasien pan. Hatu ka sarkar Meghalaya kan siem ya kaju ka sinjam kum basiem ka sarkar Nagaland bandum ai jing bet ya kane ka kanhun ban pelong ya kane karali. Kan syong ha ka jing start jong ka sarkar kum no ban te lakam ban kiar ban wan rai ka jing klumar upai ba ha ka jela tang kapor kan sabatai.